khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u nongniah trok bar jylla uba ym pat lah ban tip kyrteng u la khlad katba u nongbud u la mynsaw jur hadien ba ka trok kaba ki shong ka la thung baji shapoh Sanrang kaba jrong kumba duna 200 phut eiei. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Ratacherra, East Jaintia Hills District, ha ka por kumba 12:30 baje eiei nohphai sngi mynta ka sngi. Kane ka trok ka dei kaba don ïa u number TN 34 U 9034, kaba kit ïit bad thmu ban hiar sha Assam. U nongbud jong kane ka trok la tip kyrteng kum u Murthu Simili, 28 snem ka rta, na ka shnong Simli, Tihinuvar, Tamil Nadu. Haba ïakren bad ki nongshong shnong ki la ïathuh ba kane ka trok ynda ka la poi ha katei ka synrang, ka la hap shapoh ka riat kaba jrong kumba duna 200 phut eiei, bad u nongbud u la lait im hadien ba u la kynthih na jrong ka trok. Ki nongshong shnong kiba la ïohi ïa kane ka jingjia ryngkat ki pulit ki la ïarap ban tan bad sei ïa ka met ïap jong utei u nongniah bad pynkit sha Khliehriat CHC ban pyndep ïa ki jingdonkam jong ka aiñ. Katba ïa u nongbud la pynkit sha PHC Umkiang, hynrei namar ka jingmynsaw jur la pynkynriah noh ïa u sha Jowai Civil Hospital Ialong. Direct dead हो गया रे। साला डेंजर मारा रे। Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.